Narumpayu Newskum, ka channel ng Taki Padba, Kabriyo Nyotar. Kipulit kila kemia ki arngut ki brio hadin ke jingja petrol pump kabran ha Birgaon Raipur ha kaba uwei na kiba wan tap umpniang ulat thang ka thuk thuk jong perlok jong u daka lighter kani kala jia ha ka khat nyau terik jong niu banai ha ka por kumbah nyau baji men mi ha petrol pump kabran ha po uput jong ka Urla police station berkat kum ka jing tokin ki arngut ki shiparlok u Imran bat ud Harmindra kila wan sya ka petrol pump ban pendap ya ka umpniang petrol ya katuk-tuk lanya daud Harmindra kat bau Imran ulah syong nadin badru shwa ban the kompanyang u Imran ulah hiar naka hakata kapor u Imran ulah persyang bantang duma ya kawa lakhang no daud Harmindra bat ya kanipat la pensyra u Imran ubala thang pat daka laitar badru ulah thang ya katangki jang katuk-tuk hadu bakala ing kani kading badru kala ing kani ka bike kibat tray ka petrol pump kilaya le kloy ban penlip ya kani keding da ka pendan kamro ikitiar ki badan ha ka petrol pump kanang ban yada ya ki weipat ki badan ha kani kejaka nakaliong jong ki pulit kila kem ya u Imran baru Harmindra margajing tokit kadang le syakmat ka video nakani kejing jia kala posted ba ha ka social media.